Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore, ka college pule nursing kaba bha tam na ka bynta ki khynnah ka Meghalaya, ka la plie ïa ka admission mynta. Ka seng ki samla pule ka Khasi Student Union Malki Circle, hadien ba la kut ka samoi treikam, mynta ka la ïoh ïa ki jingkitkam ba thymmai, ïa kaba la wan ban pyntien bishar u samla rangbah u samla Lambokstar Marngar, u briew president jong ka seng KSU seng kmie. Ha ka 27 tarik mynta u bnai Jylliew la pyntien smai ki nongïalam ba thymmai jong ka KSU Malki Circle, bad ha kajuh ka por la pynskhem ruh ïa ki san tylli ki tnat treikam kiba kynthup ïa ka Nongpyngroop Unit, ka Khlieh Shnong Wahkdait Unit, ka Kharmalki Unit, ka Pdeng Shnong Unit, bad ka Lum Balang Nongshiliang Unit ha Indoor Stadium Malki. Ha kane ka sngi la don ruh u nongïalam ba rangbah jong ka seng u samla Lambokstar Well Marngar, bad u General Secretary ka KSU CEC u samla Donald V Thaba, bad kiwei kiwei ki nongïalam jong ka CEC. La don ryngkat ruh u Secretary Shnong jong ka shnong Malki, kynthup ruh bad ki Executive Member jong ka shnong Malki, ha ka jingdon lang ruh da i para trai jong i Bah Bull N Lyngdoh bym kwai ha dwar U Blei, i Kong Alphilia Nongrum, iba dei i Vice President barim jong KSU CEC ba mynshuwa, bad ka seng FKJGP Malki Circle, kiba la don lang ha kane ka sngi. Ki nongïalam ba mynta kan long na ka bynta ka samoi treikam 2024-2027, ha kaba u samla Ïashanborlang Mukhim kum u President, bad u samla Andrew Gary Dkhar kum u General Secretary. Ngi ki samla ka ri, da ka mynsiem kitkhia, tip briew tip Blei, ngi kular skhem ban shakri hok, met bad mynsiem, ïa ka Khasi Student Union bad lyngba jong ka, ïa ka ri bad ka jaitbynriew Khasi, lyngba ka jingeh bad ka jingtynjuh baroh. Khublei shibun, la pynshong. Dei nongïalam barim jong ka seng ha ki snem ki mynshuwa, khamtam ha ki snem hynñiew khyndai lyngba bakla. Dei ki snem kiba ki nongïalam jong KSU ki ju pyndap ïa kata ka skulbah jong sorkar ba ngi tip kum ka Along. I para trai jong i Bah Bull, iba ju don ryngkat na ka por sha ka por ha man ki program kiba ka seng ka ju pynlong, ngi sngew ïoh mynsiem. Wat la ngim pat sakhi bad ngim pat kynmaw bha i Bah Bull ha ki por mynshuwa ba don ma phi, ngi sngew ba ka syrngiew jong nongïalam jong ka seng u don ha syndah ka jong ngi. Ki nongkitkam jong ka Malki Circle, naduh President haduh Executive Member, bad khamtam ïa ki nongïalam na baroh san tylli ki tnat treikam, kaba phi la shim ïa kito ki ktien smat. Ha kaba sa shisien nga sngew ba phi la renew biang ïa ka license ka jong phi ban long kum u dkhot ba pura jong ka KSU. Bad ym tang ba phi renew ïa ka license, ngi ju ong ba ka KSU ka dei ka skulbah kaba ju kdup, kaba ju lum lang ïa ki khun samla kylleng ka Ri Hynñiewtrep. La ka dei ki samla kiba dang ïa pynrung snoh thymmai sha KSU, nga shim ba naduh mynta ka sngi phi la enroll ïa ka kyrteng jong lade ha ka skulbah jong ka jaitbynriew, kata dei ka Khasi Student Union. Hynrei nga sngew ban ong ngi im ha kata ka generation kaba ngi ju tip ba ka dei ka spah snem kaba 21. La ngi kyrtiang dien ïa ki 40 snem mynshuwa bad ngi pynshong dor, ngi pynshong nongrim ha ka mynta, ka don ka jingkylla ha bun bah ki liang. Ka jingkylla ka peit wat ha shnong ha thaw phi sa i, ka jingkylla ka don. Phi peit ki lynti syngkien ruh ka jingkylla ka don. Phi peit ki ïing ki sem ruh ka jingkylla kan don beit. Bad ka jingtieng ki sngi ka long ka jingkylla ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ ha ka saiñ. Haba kren shaphang kata ka jingtieng, ngi ïakren ba ka jingma ïa ka jaitbynriew ka ap. Na ka bor, na kita ki bor na shabar ki wan ban pynmadan, wan ban pyntyllep, ki wan ban pynlong ki bun paid ma ki ha khyndew ka shyiap jong ka Bri Hynñiewtrep. Hynrei ka jingkylli nga ju buh, sa buh ïa ki khun samla. Hato ngin shu long tang kita ki nongpeitkai ban ailad ïa kata ka manjia ha khyndew ka shyiap ka jong ngi? Ki don ki kmie ki kpa kiba ong, Bah rong KSU tieng, u shah kem ïa rong along. Nga ong, ka la don kawei ka jingjia. Boi u kpa u wan ïam, u ong, khun jong nga la shah kem halor kita kita ki daw. La bun sien ban wad khun pat la kpa ba ong kpa ba rong sha KSU. Khublei kpa u kham kmie ki kham. Phi tip kaei kaba jia? Hadien bakla lynti noh, jinglong khynnah lehse la ngop noh u drok ban shah kem. Nga ong phi dei ban sngew sarong ïa ki khun ki shah kem halor ki daw ba jong ka jaitbynriew. Phi dei ban sngew rem ba u khun jong phi shah set along kum u nongdie drok, shah set along kum u nongtuh u nonglynti. Hynrei nga sngew ban ong ka along kam dei ka jaka set tang na ki riewsniew. Hynrei ka along ka dei jaka set ïa ki khraw pyrkhat, ki riew ïa ki len nadien tang ka ri bad ka jaitbynriew. Wat haduh kane khyllipmat ngi ïa lum lang hangne. Ki dang don sa san ngut ki dkhot jong KSU dang shong hapoh along. Ka jingïairung along ki dkhot jong ka seng na kawei ka snem sha kawei pat ka snem ka pyni ïa ka mynsiem ba shynrang. Ka ju lep ka jinglynti ïa ka KSU na kawei ka por sha kawei pat ka por. Ko ki para samla nangne shakhmat, to long ma phi kiba shlur, to long ma phi kiba shai ka jingmut jingpyrkhat. Ha kane ka dong ka sngi samla Raymond Kharjana, uba long ruh Organizing Secretary jong ka KSU Central Executive Council, samla Lambok Star Marngar, President jong ka KSU Seng Kmie, ki para nongthoh, ki para nongïalam ka CEC, ba la ai ka jingkren, samla Ruben Najiar, Assistant GS, samla Melly Longkro, Finance Secretary, ki don ki para nongïalam jong ka KSU, CEC, la jia kyrteng, ki nongïalam na ka dorbar shnong Malki, ba la wan sakhi lang ka MC ki samla, ka dei ba nga sngewtynnat ba ïoh pule ka report, jur ka report ba la ai da u outgoing General Secretary jong ka KSU Malki Circle, samla Dennis Langpen, ha kaba hooid, ki nonglah ai ka report ka kam jong ngi, ki kam ba ki la trei. Ki don ruh ki mat kiba ki la shim, ki seng kiba la pyndep ki ai, ki sngewtynnat ba katkum ka report kaba ngi la sngap, ka long kaei kaei kaba sngewmyntoi, ka long la kaba issues kiba long intellectual, ki issues kiba long shisha kiba donkam shisha, ka juk lam ba sahlang ba mynta, kaba pdeng ka jingdonkam, pdeng ka jingkynjur har rukom ka lah ban pyndep ïa shibun tylli ki mat kiba ïadei bad ka jinglong